Sakatno kani ka pyrthei kansa. Kani ka long ka jingkren ya ka butrai ubu aga donot jonga hagani ka sngi. Sakatno kani ka pyrthei kansa. Kan mau ba kani ka pyrthei ka bangi im. Kani ka sngi ka bangi i, ni ubnai u bangi i. Kini ki klor ki bangi i. Kini ki lom ki wai ka bangi i. Kadai tang sipor pleng. Play uladap kular lupa. Ba un sa penjot ya kani ka pyrthei. Mdai bun penjot daga kum haga por jong noa rai un sa penjot daga ding ong gaktien ga jong blai nget na phim nget katakan jabet namar gaktien ga jong blai ga ong chiti ga baar petros kal nong balai ro khot ga basan ga kran ni kata bau blai un sa penjot no thiau yang ni ga pyrthei daga ding bat ya ga burom jongka bat ya ga jing don jing em jongka ya gi ai baro on sa thang nado telong nado tenrai an sepenjot no ya ka ong kaktien ga jong blai bun ki bru ki ong kata kalong ka bom la long namar kadai tang ka jingkren kadai tang ka jing yathu nani kala bandai tang ka jingkren kam kai na kwa banong ifi blai bangi shakri ude blai bom ju kren kai shi sien ba ukren kamut nyau ya kata ba kadai ka jing maham shi sien ba blai ukren nyau ba kadai ka jing maham mdei ba ukren kai ya ka ba un le kai ru na marhaga por ga jong noa habo blai thumu ong an penjot ya ga ne ga pyrthei da ka u klem penjot hangto u ai por ya ki breu shi spar hosnem bakin nget ya ga ta khubor bat bakin kala hendrai ndan banget hendrai ga jashisha kombo blai ukran ka babel ka ong bo blai da penjot shisha ya ga ta ga pyrthei haga por ga jong noa da ga jing shlai ga bakrao ba ga pyrthei ga jot mano balajim de tang noa ba ka yeng ga jong Balkani kan long ru hagi ni sngi ki ban sawan. Ni pet ka Sodom ba Gomora u bleu pa ki angel, begini ki angel ha ba ki wan ra ka Khubor ka jing maham, bo bleu ong as penjot ka Sodom ba Gomora. Henry ha bo ulat ya thu ya kata ulat ulat priang ulat nget ya kata Henry ha boleh ya thu ya kita ki persakurim ki jong u. Ya ka bikin sesong kurim ba kita ki khun kan thai. Kita ki ken ba ka long tangkum ka jing ya thu khana kai. Ni ki jing kren kai do tau thau kurim uban salong jong ki. Kababal kia thu bagi snow kum bagadai ke jingkren thamula rai blai haba wan ban kren wan ban kren kum tu rai wan ban maham baru ai ka por ban kala yau brio ai ka por bau brio un yo ban pen bet ya la jong ka jingem bat nga snow hadu menta bau jisu 4 wan bagadai ka perthai ka dang long kum bagalong namar bau blai it palat ya pi ngam tip yiki we hinre it palat ya pi bo dang ai ka lat ya pi ban kala ai ka lat ya pi ya ka ba phin phai no naga ne ka lenti ka ba ppm ka pyrthei shisha ka la jersey da ka pop wat ai ba phin ya jersey lang ta ya ka ba phin yap no sandan ha ka ne ka kti ka ne ka pop ka ne ka ahor kan ha ba ong ka ahor kam de ka jaka ka ba phin ya ka kti kam de ka jakai ka ba phin ya kai ka kti ka ne ka ahor ya ka bakan pengam ya pi kan ka tien parang ka ong ka quicksand pi yang quicksand fin ngam suki jai kat banang ki kat tanang ngam kani ka pyrthei ka long kum tanga kwa ban ong ifi ha kani ka sngi ka bamanta balala pi le pop kan mau sin is not free nganang hikaya ka ta gini ki sngi balala pi le pop ka pop kam dei ka bio e long take ko pi shimram pi yo ya ka to pisah ka kti ka jong fi snobang han restang ka to ka ne fiap ban siu bat fiap ban siu ru da ka dor ka baram rengkat bat ka ta ka sut ha ba pi le ya ka pop kan mau fiap ban siu ya ka dor jong ka pop baka bible ka ong baka bainong jong ka pop ka long ka jingyap ndan da ka waipat ka lenti hin re ka dei tang ka jingyap tadeng tang snow ka ne ka por pi de breu ubala don ki khun ki kti nga snow ni ka por na lor jong ni ka tengah am pidang don sedaka weipat ka tengah ka ba pipi athia kan ni ka tengah kal atip mere kamla ban le e bopli na marka depend hafi ka shania api bat ku shu ngap la ka shu ngap ka shu yam la ka yam bak shu jau mat hangta bat kamla ban le e pi le kat ba pi man ta pi man ban thia wa ta ka brio pi le pi jamit pi kwa ban wan sini ka tengah pi wan pi shong arngot laingot ro ha ka jo ka por bat pi snow ba ta ka jing jong pi ka biang plat oh ka snow tenat pi le kat ba pi man pi kat ka ba pi kwa namar pi don ka kam ka jam pi biang ka kamai ka ji pi snow pa ho bhai la de pi snow dhor ya la de na kwa ban ong ifi ka ni ka sngi ka ta ka jing ka ba ppm nga warning ifi nga maham ifi ka long ka jing ka ba pi ban siu
mentah pi ngobang rei pi hab ban siu bagador kalong ka bakrau tading tau try le siu 41 namar deina ka banta jong pi ne pi bidang im gani ke jing im ka ba auria ka jing im ka ba lailan hado kata ka jing im ka ba shule kat bamon kan ma bo try wi si ya ki ba yaklim utrai wi si ya kataken ka jing yaklim si ublay upenjat ya ka Sodom ba Gomora ka dei namar ka jing yaklim ublay upenjat ya ka por ka jong Noah ka dei namar ka jing yaklim baru blay us penjat no in ka pyrthei ru namar ka jing yaklim ka shongkha ka dei ka bakentang ublay labu yo breu batang ya ka we ka breu we breu bat ya ka we ka breu mdei we breu ya shpongot ki breu ne ka we ka breu ya shpongot na kwa banong fi dan ma piru gong na kwa banong fi bu trai am u ye ya pi pm shukor shibun ki shinrang you we ri pi shong ba we ri pi shong pi shong am namar pi shukwa an penon kam ki namar pi yo pisa gini ki breu ki bawan hapi ki di tengah ju ki we sudah ri pi penon kam yaki namar ba pi yo ya ka pisa pi shukor yala de pi shukor ki we paino akong kat ba ka por ka dang don ngakran ni fi da ka jing it kani ka pisang ka pio kam dan jing mentoi eru am mar pile kani ka pop am pi haban siu ka dor ka barem maram ladam dan ba i mano ladam dan ba tip mano kan ma bo blay tu tip blay wi i pi banam kwa ban penram mi fi kani ka sngi ranga kren kum shakri jong trai ban maham mi pi paino wanom ngobang ha ka pop pi haban siu da ka dor ka barem ba ka ta ka dor ka de ka jing yap bo trai la janwan utrai sa thang no ini ka pyrthei da ka ding tading tala da pinang dan ba kani ka pyrthei fin inglang ba kani ka pyrthei Nrela pi don ba utrai un sarong no ya pi shwa bun penjat ya kani ka pyrthei tadei inta kwa ba no fi kani ka sngi ka bomta la finang im bat kani ka pyrthei pai no na kani ka pyrthei pai no kat ba ka por kadang don pai no kat ba ka por kadang don utrai udang ailat ya pi udang it ya pi udang isen ai ya pi ngai hen ka nong ba jungi ngai shi we ki jakaro ani ka pop em ban ya klim i bong kam dei shu ka pop menta ban ya le ene ka kam sang em i kum ba kam dei shu te ka ta ka ba sang la i kum ba ka dei kum ka kam kum shu di ne bam ja kum ka ta re kamau kamat jong blai kan mau kamat jong blai ka dei ka pop bat ka pop em ka dei be ka ta ka ba phiap ban siu dor utra udang khat ya pi ka ni ka por menta udang khat kum shakri jong blai nga khat ya pi ba pin pediang no utra wanom im ka ni ka jing im ka ba sarong wanom im ka ni ka jing im ka fi ong ka biang yang akum ni ni kwa ba nong fi utra un sa penjat ba dia ka ka blai utmu em un le be ka ta un sa penjat ya ka ni ka pyrthei ba ngam tip sa tang ka no sngi nginang i ka ni ka pyrthei ba ka long kum ni u blai un sa penjat no habang ipet ye ki science habang ipet ye ki dak ki shin ya ka ba blai upen pau ka pyrthei i shi sha ba ka pyrthei ka la jan syakata ka bakan kutno bat syaka bau blay un pa da kata ka ding na beneng ya ka bau thang na do ki jortan rai ong ka tien ka jong blay ya ka bau thang ban pen in khong no ya ka bala da pidang don na ka ni ka pyrthei pin jot lang no ba ka ni ka pyrthei pai no kat ba ka por ka dang don u blay jule kerki aka u blay jule kan san aka u blay maham shwa maham bala da ulama maham la da pim ngap pim la pat ban ya sat ya la de ken hakmat jong blay ka sngi jong ka jing bishar la blay la ai ka por pipin kala la da phim chim khiai ka ta ka por nga ngei phinum not chu ban ang ye ka shintur ka jong pi ha ba phin yeng ha ka por ha ka sngi jong ka jing bishar khamat jong blay dein ta kwa ban ong fi ka ne ka sngi ka bamanta utraw it palat e fi ba kwa e fi ba phin pai kwa e fi ba phin kala no kat ba ka por ka dang don pai no priang yu jisu ha ka por ka jong noa kilari ha ka ta ka yeng lieng bat kila yo laj im baki ying lieng menta ude u Jesus Christ rung hau pediang ya u ban ma u un long ka jing pen im na ka menta jong pi ngan duai ka ni ka por na ka menta jong pi ban nga nget bu trau nya rap pi nga tep bagi ni ka bor jing dum bote ko mi pi ka ni ka bor ka jing matla ka ni ka bor ka jing snow ba ka ni ka bor ka jing thala jong pyrthei ka bor ka jong paman ka bate ka kum pen matla pi kan da laj no ka ni ka sngi ba fin yo mat si sha ken ya ka jing pen kendo fin yo mat si sha ken ya ka ta ka jing pelat panganget bagane ka kam ka bapipile kanom penhun shu epi na do menta ka sngi ka kam ka pile sisha kanom ai shu ya ta ka jing tengen na ka jing ngobang rai pin da ngo kardet ta ka man sim ka jong pi tat hado ba fin yo amat shai ka jing pelat ya ka jing kala ina duai ka ni ka por menta
try nga duai nam tan ka khon ka jome ablai ka im ka jing im ka ba auria ablai try ka im ka jing im ko konrat ka sngo ba iba ka ni ka kam ka ba ka le go try ka dei ka ba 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 ka yo jing man toin re ko nga kwa ba nong fi pai no try e je pi ba ni ka bod ka jing dum ka te khom ma pen ma la pi ka ni baro kan kut no sendan ba fin yo kan dit ban riu no threat ha ka ni ka por utrai pen kan do e fi ba ka ni ka jing ka dum ka khmat jong pi kan da hap no baro nda lot no shi sendan ba fin ni itu ba ka ni ka jing le ka long shi sha ka jing yap ba ngai try ai ka bor fi long mo min sim ba ko when ai ka bor fi fin em ka jing em ka ba thamai fin pai shu try fin kala ka mot fin pen rit ka le khmat jong o but utrai un le ki kamba un thau thamai ka jing em ka jong fi un ai fi ka jing em ka bom jukot ka jing suk kan wan ka do no jong fi ka jing kemen kan wan ka do no jong fi nam ta jong fi ba wanom klim ye ka tengah ka jong fi wanom le auria kum ni maru trai u pala fi umpat wan hado man ta ka dei tang ka dau jong fi le se ba utrai u ye fi ba kwa fi ba fin jat lang ba ka ni ka perthei maru bleu sa thang ni ka perthei ka ding ba ka ei ka bola ong ye ka ta un le ba u bleu unum kala ba ka babel ka ong ka ta nga tip u bleu la ban le ki baro bam dan ki bala ban khang ye jing thmu ge jong u da bleu thmu ban pen jot ine perthei dan ma no bala ban khang ye kata ban ga kwa ban ong fi ni ka sngi trau e pla fi pai no sing ni ka tanga ge jong fi wanom le auria kum ne wanom im ge ni ka jing im ka ba ya klem ge ni ka jing im ka ba si kum ni ka ba sang kum ne utrai kwa ban ai ka bor fi nom ta ka sing ni ka jing te baro ka da kut no ni ka ksoi ka ba te ko mi pi ka da kut no san pinom dan je dai sho ba ni ka ksoi na do man ta ga sngi ka ni ka ksoi auria ni ka ksoi klem baro ha ka kerteng ge jong jisu nga duai nga da kerkhu ye fi hallelujah amen but amen trai no ai bor fi unang le ki kamba ha ga jing em ge jong fi ngini i ya ka jing thau thamai ka jing em ka jong fi ngai utrau ai jing lai lo ya fi ya ka jing lai lo kres la plat ya fi la yo itu i ka jing sha ne ka singi ka jing sha ka plat lo ya fi ka utrau e plat ya fi priang no sha yu jisu dan kam ka jing slok ka jing doi fi la ban sha ka office jang ka potternet ne upon Nongthymmai Nongkhryiem gi don hang ni ban yarap i fi lam ka jing doi ngin ai shu i ka tien ka jong blai ya ka ba finang la ken ban job ya ka ne ka jing pan shoi ka bawan ha ka jing em ka jong fi tran ka khu fi ngin sai shem pat khublai chibon amen